Haus nam hajar kawai ke sorkar kongres haga jinglong Prime Minister jong Manmohan Singh kala khat bat Ukraine bat pun urlong ru ya ka jingshong jatngan jong Ana Hazare halor jong ga Jan Lokpal Bill tang hadin khat laisngi ka sorkar jong Manmohan Singh kala yo ban khat bat Ukraine bat pun urlong ru ya ki jingdawa ge jong u Hanrei ka sorkar NDA 3.0 ha ka jialam jong ka BJP u Prime Minister u menta u Narendra Modi wat hadin puisngi ba u Sonam Wangchuk ula shong sha thangan na gapta ka jingdawa ban her shukino ya u Education Minister u Dharmendra Pradhan halor jo ka jinglai tu jong ki jingklinik u Modi u khlam patyo AA watang khandero haga sngi ka puwe la kenjo u Sonam Wangchuk haga jingshong sha thangan ka khlam da bupor hapo jong ka jantar manda jong ka nongba hadelhi haga photurik on yat pajba na jantar mantar shakmat jong ka khudop jong ka yingdorba parliament New Delhi ka deru ka sngi ban sedang ya ka dorbar liur jong ka parliament ai hukum ka Supreme Court bat ka Delhi High Court ba u Sonam Wangchuk udewan penkut no ya ka jingshong sha thangan ka jong u namarba ka jingta jur ya ka kot ka khya haga mat ka jong u Hiar ka jingkhya jong Sonam Wangchuk hadu kumba khandai kilo hadu ka sngi ka alpho na ka jingshong sha than ka jong u ka jingdawa jong ka Cockroach Janata Party lane ka CJP ya ka jing ino kamno jong menteri jo ka trat pule puthi jo rindi Dharmendra Pradhan halor jo ka jingma jong ka trat pule puthi hapo jong ko rindia kala penlong yu Sonam Wangchuk bon shim ya ka rai ban shong sha than khlam da bu por setia bandawa ya u Education Minister bode ban ino ya ka kam namarba kumba kalong menta ka pule puthi hapo jong ko rindia kala don hapo jong ka ICU ka jing shim rai jong Sonam Wangchuk ban shong shat khan khlam da bupor bat ban yai pajba ha ka sngi nang kong ka photurik jong to bna July napo jong ka jantar mantar sha parliament kum ka dak ban persha juryo menteri ketanat pule puthi jonggri u Dharmendra Pradhan hanrei kumba galong menta ka koi ke khya jong u kala ban don ha ka jingma ka khrau kat thadu ba ka ying bisar ka khlidu jonggri India bat ka Delhi High Court kala ay ka hukum bude ban sange na omardor namar ka koi ka khya jong ka mat ka jong u ka don hapdeng jong ka jingma hanrei ne ka lang jong Sonam Wangchuk u khlam ko ngu satya hanrei ulai yai peteng ban shatkan hadu menta na ka lang juki doktor ru kila ong ba ka koi ka khya ka jong u ka don hapdeng jong ka jingma namar ka jingkhya kala hiar hadu kumba palat khandai kilo ka senjam ka shim da ka CJP ha ka jialam jong Abhijit Dipki kala penkhi win ye ka rindia hadin jo ka jingshong sha than ka khlambu po dong Sonam Wangchuk batla snothuba ka dorbar liur jongri kan stang nadu ka photurik ka balongru ka sngin kong jong to bnai bat kan kut pat hadu ka khatlai turik jong ubna agos bat kan salong ka dorbar ka khluit bha kani ka dorbar kanne hadu kumba khat khandai sngi na ka jingshong sha than ka jong Sonam Wangchuk kila don ki MP jo ka leng persha khamtam u noiram jo ka leng persha u Rahul Gandhi ula wan ban aimen sim yo Sonam Wangchuk badda ki spakngut ki bru ki bla wan ban aimen sim ya ka jingshong sha than jong u Sonam Wangchuk badda ki hajar ngut ki bru ki ban sawan ban sim menta ha ka sngin kong jong ka photurik jong to banai ban yak ba shapo jong ka parliament Nagalang jong Abhijit Dipki u noiram jong ka CJP ula ongba lada ka tenat pule puthi jong ri kadon haga jingma ka ri bat ki samla pule hakalang saudong jong riru kidon haga jingma nimkwa ba ka jingjot jong ka pule puthi jong baro ka wei ka India kan sujot theo tang haga kti jong wei ubriu nagata ka dawngi dawa yu Dharmendra Pradhan baude ban hiar chukino lada usngo thu ba umla ban kit ye ka lingkar lada umpat sngola ban bat ye ka kam ude ban hiar no shisndon na ka shuki om ban penbitar ye ki samla pule bat ye ki kimi ki kpa ke bla pha school ye ki jongi khun namar yo ba ka kham snu ka jia ye ka ri bat ka jingkit khli ka dei ka jongki kala wei ju ki samla pule kam dei satya ka nongkumti jongki katu ka digibru kari ka don hapdeng jong ka jingma lada ya ka hok jong ki pajba la shu thombor tang de ki katu katne lada ki ba shong ha ga bor lingba ka jingpun ku bor de ki pajba ki de ban snap ya ka sur jo ki pajba lada ki ap hadu ba ki pajba ke dabitar to tibba kata ka de ka por ka ba shitom palat
wat thau history yalade haba pishong ha ka shuki da kini ki kam khlak ki jong phi yo ka ba kham snu kan lap shisin gasngi kum tangan ha ka zorkar bakan prakhat la kumno kan penbej ye ka kam la da kamla ban penbej ka jing khi kan nang jur shu shu nang ne sa khamat ben pau abijit dipki unelam jong ka si jepi kumta la sngo thuru ba ka dor bar liur hapo jong ka ying doba parliament kan salong ka jingatai ka khluit bha halor jong ki niki mat ya ka ba unelam ju ka leng prasa u rahul gandhi ula pin khre nak banta ban pin khi win ye ka parliament ha ka ne ka dor bar liur ka bat sasdang nadu ka arphoturik bat kut pat ha ka khatlai turik jong ubnai agos ayu pis no halor ju ka sanjam ka sim de ka cjp Snobha Sakoman Kublish Buntat Hadu Bikindu Hagwipat ke video